Liang Pyrshah Voice of the People Party hakasni Palei kalami jyndat naga Dorbar Synrai jong Iingdorbar Thaw Ain kum kadak ke jingpyrshah ekarai ban ailad yo Myntri ke Tnad Pule Puthi Rakkam Sangma bo jubab Iingdorbar khlem dele eiei pyrshah yo halor ke jingkynnoh bo bynta ban kren shun ya ka party Myntri Liang menjubab ya kamat pala wanrah do Presiden ke VPP halor ke kam thung nonghi kai Dadenggre Sub-Division-kaba miru ke jingkynnoh pyrshah yo bo bynta hakam kren shun jaidbynriew pada ke parti VPP hak election Lok Sabha padang shudab. Tang marsin pinbina usimbut lampang Timothy Dishira ya karai ban ailad ya Myntri ke Tnad Pule Puthi bo jubab ya kamat Bah Ardent lembat kilai ngut kiwai pat ki MLA ke VPP kila ieng nasuki ban mi no shabar haba kentho khlem karem haba wanrah yak ni kamat ya tai Bah Ardent ula dawa hapo ke Iingdorbar Thaw Ain ban le eiei pyrshah ya Myntri halor ke jingkynnoh bo bynta ban kren shun pyrshah ya ke parti Bah Ardent ula kenno bo Myntri ko abanyoi ya ka jingya place nam hapading ki garu bat ki khasi da ka bakren shun bat jingkynnoh Rakkam pyrshah ya ka parti ula pentip ru baka VPP kadep ujor ijahar pyrshah ya Myntri haba kermen scam baka sarkar kan om khang ya ki bor badikmi bakin le eiei pyrshah ya Myntri